Kamat puson hagat sengiu try la ya ka bakhat nhiều. Ki jing pule jong ka sengi ki kren shapang ka jing duai bat leng ba jong ka pen kan mau ru ya ka jing long bakar pang jong play. Kata bau long u ba ye bat basbon. Kum ta ka pen sloro yang i ban long ki ba yai ne ha ka jing duai. Namar ngiyo i bau play ujubab ya ka jing kerpat jong i. Tu ngene puson lang da kini ki mat hadum. Kamat puson ka banengkom. Kajing duai ka long ban kam ha kajing im chungi bas ngutu e kani gidon kam ban tip na kong ke e kajing duai bo nang ngi tip ba kajing duai ka de kajing kren jongi baru play ha kani kajing kren om dei tang mangi ki ba kren ha play re u play ru ukren hangi bat kani kajing kren kala ban long ha ka kan huon ha bangi duai lang kum ha yeng hasem ha ka balang bat kani ru kajing kren marway baru play kum ta ngim la ban ong ba ka jing duai ha gan hon ka kham ha ne la ban ya ka ba duai marwai kini baro an ki long ki badon kam ba ke kersian iwai pat habang ipet pat ha ga jing emu jisu ni syam ba upelot por ba ha ga jing duai marwai ban ya kan do ba dia syam bat la uplay ukpa na ka ka por sya ka wai pat bangiu i ba uyo bor naka kum ta ngila ban ong hang ni Bamani wai pa iwai nangi ngidon kam ban penlut por ban duai marwai. Kena bangin syam ya kamuan ublay. Ban imlang salang. Kenang ba ngin la ban kenturu ya kiwai ban yai duai. Syuk-syuk ha kajing im jong balang naduk menengkong. Ngisyam bakala ban yale ya ginong syun jong ka. Leng ba kajing duai jong kipaj ublay. Kikristan ki im ha kajing duai berkajing ya long kawai. Kiriu khoi bakrau jong balang ki pelut por bon kenta ban duai. Bat daileng ba jong ka. Bagi salah ban sakhi yo play wala ki hap ban mat shibon ke jing e jinjanjan wat e ke jing ya puru kumjo kumta pengen la ban yale e ke jing e jong ke jing em idong kam ban long gi preo gi paduai man kapor kemat puson ke paar ublay ujubab e ke jing duai jongi kadak ba pau shana ba ublay ujubab e ke jing duai jongi ngin syam ha ke jutang barem haba ublay ulas ngap e ke jing kerpat jongi pa Israel habagi pan kanu ubleyu la aiki ubleyu pendap penbit penbiang yaki hagi babun kiliang hakajo orukam hakajingya lenti jong jisu kat seba ulai uwan habagi breu ki pan ke kerpat ai na u ujubab yaki dak baule sibun ki kampla syusyu ngiyo iru yakani hagi apostol habagi pan ke kerpat ai na ublay haga kerteng jong jisu ubleyu ujubab yakajing duai joki kani ke penlong yakiru ban le sibon ki kampla amar ba ki duai bar ublay usngap bar ai ga juba be ke jing duai jongki ha ke history jong ka balang ru ngi syam balang ba ke jing duai jongki nong elam jongka renggat bagi pai reungai baro kala ban yang ha kanong rim jong ublay ha ba juba be ke jing duai ha ga rukam ko bakar pang menta pat ngen keli hatu ublay juba be ke jing duai jongi kumta ke juba jongi kalong ka ba khle lang wa ujubab hoi bar jubab em haba la ka jong ka jingsyam kani kami namar don sibon ki ki bangi pan bakerpat na ublay ha jing duai jongi don gi bangi yo i dala ki jongi khmat ba kila ulong kum bangi pan handai don bon pat ba i kum ba ublay sngap bar jubab hiru kumta kum ki balas ngau ya kamon ublay ngitep ba ublay jubab ye ki jing duai jongi tang ba day ha kesengi kaya jongi handai ha ka por ba piang ban pen krawi ka kerteng jongu kamat puson ke balai ngidai ban long ki bayai ne ha ka jing duai ka jing ai ne ba ka jing yai sha ka long borbor ban kam ha ka nu ka benta jong ka jing imprio ke ju ongru batang ki bayai sha bat yai ne kila ban yo khet yo so jong ka jing job kaneru ka long ya kitu ki paduai ba kerpat yo play kupa na ka benta ka jing kam jong ki shimet ne jong ki para brio ha ka jing puli banakong ngayo i bo Abraham mula kerpat na ka bajur ya ublay bo nom pitar ha bo ya side na ka benta kadu kat ni ki brio ki bahok baleng ba jong ki ukwa bo ublay nom penshitam ki ba em ha ka pom kom ta ublay ulas ngap ka jing kerpat jong Abraham ha bo la kular ban om penshitam ki ha ka gospel ngiyos ngawi ka khana ka bau jisu la yatho baka jingyai kerpat baklem leran jong tau parlok ubadon kam nak benta uparlok ubawan kai kala pelong ya tau parlok pamarjan ban khe ban ai ka badon kam
Kanikan kapan i baka jing ya sya baka jing ya ikerpan kawan ra ya kisok jong ka jing trang ne jing nong kam jungi ha ka ju kur kam ngidei ban long gi ba ya sya ba yai ne habang ikerpa de ai na uplay ha ka jing duai jungi tena makarta ngidei ban duai klem sange hadu bangin dai yo ya kisok jong ka jing duai jungi kumta ngim dei ban du jing kremen ban duai habang yo i kumba uplay uklam sngap ya jing duai jungi namar ka sam ko ong ingi utau balabu ya ke skor hatu unom yos ngau namar kata ngidei ban long gi bayai kerpa di uplay ya ke jino kam jongi bajong itu gi bangi duai kerpang ki tungin ya duai bangin skau tho ya ke jing dong kam jong ke jing duai ke jing im jongi ai bangin long kristan gi ba im sngi ha ke jing duai bargi yo i ya ke jubab ke ba uplay u ai leng ba jong ki hangi man la ke sngi bat haba ke jing jing tenjo ki ban ai bangin long be ai ne ha ke jing pat jong ngi ha ke jing duai ban ngim dai ru ban long gi bale rai ban yai ne ha ke jing duai jong ngi man la ke sngi